Hakini kisni ka North Korea kalapenher bundali kim ballistic missile ha kijingat papateng na kathan Wonsan ha kaduriau mingi jongkari. Kini ki missile kelalej hadu kumba arspa saupau kilometer shwaban ha kaduriau henrei omshem ladon kanu kajingmin sao ni jingjulor jong kilieng. Henrei watla omdon jingjulor kinong pet kiong bakani kam dei tang kajing tes henrei kalong kum kajing penpau bor kajing maham bat kajing temu kabamania nakaliang ka North Korea. Kani kajing penher missile kawan hakapor kabaki jingya kren hapdeng ke North Korea bat ke South Korea kidang dunabha. Ke South Korea kala persang ban penher ya kajingya kenat henrei ke North Korea kala penpau shai bakam don jing temu ban penbha ya kajingya dei bat ke South Korea bat kadang pet ya ka kum kanong shun. Kijaka bala penher ya kini ki ballistic missile kata ka Wonsan kadai kawai na kijaka shipai ke bakong santam jong ke North Korea kapadon ki benta kum ki naval base ki missile site bat ki jingada hasun meneng. Ki jingya thu ru ki ong ba katu kani ki missile ke lapen ya ka rukom trekam ka pathamai ka bala ban lej na ka jingada jong ke South Korea bat ke United States. Kani ka lapen long ya ka jingma ban nangjor. Watla ompat la ban ong ba ka jingale ka bahe kan sedang no mardor henrei ki riu simpang ki maham ba ka jingma jong ka jinga kan at kadang kiu. Lada ka jingale kan mi hapdeng ka North Korea bat ka South Korea kan long tang ka jingale ka wei ka than henrei ka United States ka Japan ka China bat ka Russia kinha ban shimbenta ka bala ban wanra ka jinge ka bakrau ka pertai. Kinong pet ki ong ba kini ki jingya jong ka North Korea ki don lai tali ki jing temu. Ban pen ibor ha ka jela ban pen klan ya ka jing sensar jong unong yalam Kim Jong Un. Kabar ban pen i sya ka pertai ba ka don ka bor ban ther kloy. Bat ka balai ban pen bor United States ban wan sya ka jingya kren ha ki kendon ki jong ka. Haka bakut ke Korean Peninsula kadangsa haka jingma kajingya kanat kala ban kieu haka nu ka por lada omdon kajingya snuthu ka pasai hapdeng kiri ki padon benta kaperthai benta kadang pet ngor namar kajingya jong kani kajingya kanat kala ban kata ya kajing sngan jong barok.